ti hakajing yo I ke jonga kadau hi ke ba penlong ye ki samla baki haban shim ya katu kalenti kat adu bakin kedia ya kabor sensar da kabor klem da apshu ya kataka natural process lani ya kataka system kadai nomor bagi samla ki kimdon shu jing shania ha katu ka system ke ba baki don kemud kimdon shu jing shania ha kataka proses jong election kemud kala bandon kata ke jing compromise no ya ke jing jit ya ginong kemat kadon kata ka kemud kadon kata ka kebangi ong ba kita ki bade ki referee ki la ya sha liang no lupa kan mo hajaka bakin pentikna baga di bandon ke free ke fair election de kita hi ki referee ki la tek sak na kadau jong ka jing yo nong let's say kum hari india ngila ong ba ka election juga commission jang india ka ya sha shanu